ka jingwan jong Amit Shah kapin bitar sikat dai yang iki khon ka jaj benreu namar ba Amit Shah ai jing Shah bede bek ILP krane phanga ILP bar ka jing bitar jong ka JSU metang sengi ngale khnrai trading license hakani ka civil subdivision amlarem te nakaliang jongi ka benta ka ba hakmat balai bangi do ya ILP ka banangkong ka dai ba ka ding shong khakhle jongi kenthai ka ba ar ka dai ba kirang ba shnong gis ka trishnong ba per kim yasha ya ki kilong ma jintut ki INOC kulumar kim pet ki dai ki illegal migrants te hajo ko por ki bon pelak ki benami kata ko pelongi bangin check ya gini trading license labor license bat ya ki kot kislah ki bahedai bat ka bat kilong price nong jongri India kumi yo अभी बंद करो। हाँ अब इधर काम करेगा और कागज उधर कागज कहाँ रख दिया भाई मालूम है ना। दिखाओ ना जल्दी और कागज है अब हो जाओ जल्दी अरे नहीं अभी नहीं ना दीदी दे रहा बोलेगा हम लोग खाइए अभी कत्ते खाओ और खाओ उसने खाओ Kumi yo. अभी बंद करो। Gak sebi cuy. Khang tu khang tu. Lem khangar kan mas. Semai na sir. में जाओ अभी बंद करो अभी और आएगा भाई और आएगा Abang Ipan ya ki trading lesson ngisam bakidai jongki para dok para senam jongi ngintip la kadai sisa ka jongki ne kadai tang kabenami ro henrai ngisam ba ki kini ki barjala ki don tang ka trading tang kani ka labor lesson henrai don ro ki dukan ki ba tang ka trading lesson ro kim don tengi lap ya ki bat gila persang ban keli tokit ya ki ong ba kidang le jempat yo andai ngintip hadu katno andai kani kakam ke bangile kani kan kam dai kasin ke baningkong na ka benta ka ribet ke jaj benreu ngin yai trei bat ngin nang yai le